Dok kubresi bun nyapi kong ba pi lat pelai yang ne por ke ba koridor jong pi. De pilap na yetu kenjet sepang jong pi ha ke por. Nga kerteng ikong Dewi payatong per ngade kunjong iba indro tareng bala khat no ba me junga de bi sentu tong per yanga la khalepun ba la hela san hang national umkyang ke bah ka apa pranar po constituency ba mentang adan le pesan snem kerta. De ngio I ba pin yele ya ke election MDC ke balang wan. De ka ke jing temu jong pi ba pi yele ya ke election MDC. Te ke banung kong hi ke jing sha haka jing emi jonga jing anti ke jonga ngam pa jupu perkhat bangan boy kene kalenti bangan aireng lene banyak khon yak election MDC ma te henry na duk banswahi ke mesim ke jonga kadon ya kata ke jing klik ke jing snew it ka ketik ya ke mesim jonga ba ke bajia ha kene keri ba ke jat benru ke jongi kamta maka than ke jongi ngal yo I te ngaku abangan le ai ne mata ke jongki te ngam judon kita ke jing tmu lene ka plan bangan poi sha ka san hima sima kata de jing shisama Henry ngas ngobala dang ngadon kata ka mensim ban yarap dan ban contribute ya ke imlang ka salang ka jongi ngila ban le kum ki rushment ru lene kum kinong tei mon snobha te kini kisnem balalek no ngal don bentah ki kam ban tei mon snobha nam ta ka imlang ka salang ka jongi te kat banai kisni ki por de kata ka mensim ya keri ba ka jat beru ke jingki klik kadon bej de tat haduk ba mi ke WPP hi te ngai iba kadang yelek kat ba yelek ha ke jing yelek ke jongi kum ka jat benriu ru ke syukut no tang kum tohi namar ba lada ngim yo ki no san shar ki bakhuj ha ka ban san shar ka ne ka san hima sima kalong le no ngi yo iba kat no tali ki jing yelek kum ka jat benriu ngil ban yelek ngaru ko wei na ki ba julek ra lama yong haman ki jing yelek nam ta ka jat benriu ke jongi ngo iba kita barok ki long tak kum to ki kut tang kum to ngim la ban yo ke bangi thrang te henreng idon kam ye kita ka ya kinong sanshar ki brang ka jingkit khli ya kata ka bah ka miat jong ka jala ka jongi bat ka WPP ka ideology jong ka WPP ba kinong rim jong ka WPP lang ba jong iba arden de ka nekin ka bangi don jingkermen ngai I pring ka jing du jingkermen ha ka jala ka jongi kami ka WPP ka ba ai ka jingkermen yangi nga iba ha ka WPP don ka jingkermen lang ba kinong yalam jongi iba arden Dr. Ki we kinong yalam ma ha ka WPP jongi Tedai lang ba kani nga ong ba ngan snokti rangkat bat ke WPP ngan snokti rangkat ba ibardan nabenta ban trailang kat bala kebut kebor ya ka jala ka jongi la kalong bangan petang ya kani ka than jongi seniru kamlilai te habanga join ba ke WPP ru ngan itu syaipi nga klamut ban ong bangan join ngan trai tang bangan yo ka tiket henry nga kwa ban long kata ka nong irap kanong trai ka berit la kalong hakanong ko banta ka bangala te ka party ka ibit mo ban ay banta yang ngarang ni narpo constituency ngaru ngapan kongo yala de ha ka jingpta ka jing IT jong kinong yalam junga te de kene ken ka bangala poino sya ka kam san hima simal ni haduk ban airing ya kene election MDC jungi De kong yetu yangi ka ke ba pelong ya pi ba pinjit ya ka party WPP. Ka banung kong hi kalong nagaleng jonga na du asnam ajar khat lai ngan yo I ya to ko por iba mo iba arden iwan sisnon jingi ban belong ya ka clean politics campaign te to ko por ngai I ngas tunat ya kata ka jing ngas ngap kin mo ngas tunat ya kata ka jing hikai jo iba tenre ha to ki por ka syukun no kum to hi na mar ngaru yeldi ngadang don ku pede ki kam kum kono hikai to ki por te hadin la kata ru ngai follow up bet ya kita ki ya ki bai ele mo kita ki por kumun MLA ulang dekat hajar kat perang ngasai kendu bai ba ang te lum snong kataru clean politics campaign hi ki bai pelong ti ngala don kata ka mensimba ngan kersan ya kene ka clean politics campaign jo iba la kalong kanong ka duru andai kataru kasu long kum tu kum kanong kersan te kum ka ba itrilang long namta ba I don ki candidate I penyis ne te de tat ajar pulai kin nga ong ba bansu kersan ngidon kam tam ban snok tilang ka WPP ga de ka clean ka sur jong upat ba ne ka voice of the people party ke ba inong yalam jongi hi inong yalam ba ya ne nong rim ka banengkong long iba arden ide inong yalam ba ne nong rim kat to lekis nem ngala follow up ya kini ki
kinorim ideology jong I impat juk kala ya kinorim jong I ti ka wajing mi jong Voice of the People Party lang ba kan ideology jong I rangkat ba koi padi ki balaseng nya ka ngai iba clean politics campaign dei tang kane hi ka clean politics ka ban ka jing temu ban rat dang khong ka bamsap ka ba ka jala ka jing kerang ka jing kermen tawan ra ge jeng pengkaladur ni ka jing pen bah pen miat hak imlang ka salang hak ni ki eki beberapa khoj ma kam san hi ma simahi te de na kane ka daw hi ngai iba kam tam ba ladangi ong ban keranik isu jang gi jai ban ru ya ka jai ban ru ki parti ngam idon lat bangin yo ban keren lan ngam idon lat ba kim don ka jing ki klik te mo ya ka jai ban ru hi ti Henry ka Voice of the People Party ngi iba ardan idon ka mensim ka jing ki klik ya ka riba ka jai ban ru ka jongi ti ladang ngimbut ya kum kine kino ya lam yano pat ngin ya got ladang ngimjit ya kum kane ka parti ka padon ka jing ka jing ki klik ya ka riba ka jai ban ru ka jongi ya no pat ngimjit Tinak tak daw nga iba kadang kecing kermen ya keriba kecak baru kecengi ya kecela kecengi lang ba ka VPP. Tidai kanikin ka nongrim ka ba ngajit ya ka VPP ban rung bat ka VPP ban join ban snok tilang bat kinong yelam nam ta ban ai kat bala mau kata ka senyang kecing tri ka berit ya. Kum ka beri ban kecing kli ya keriba kecak baru bat ya kathanyi baru ka wei. Te nga ai ku blai shijar mu kam tam ya ka parti baki pediang lang yang awal dang lang tangkum ka kan thairu Reki la pediang bangin ya trelang teki ngas ngungu kinong yelam junga ki bahi kairu yang ni ha bon teli ki jing ya lenti kum ko VPP ha ko VPP ngila yo ki jing ni ka ki babun jaj bangin long kita ki well disciplined well guarded ma kita ki leaders in future namta bangin tre ngadas ngau long ka badan bok kadu kata-kata ba ha ko VPP kala long kum ka slam sandur ya kecil ti ke jongingan itu syai pi kami pipi kalong kum ka slam sandur yang ahi kam tam kum ka jing syam ka jonga kum no banyak lenti ha kene kam san hi masima ngai ku blai kinong yalam ki jongi bat ngangi bagi pai baro kin pediang ya kawi pipi ha kene ke election MDC kum bagi legit ha ke MP ro hadu bangin dayo ban bat ya ka sensyar ha ajar upra namar bangin don kam ya kawi pipi ha ka jala ka jongi mentahi ke jai baru ki jongi ka don kam ya unang yalam ubadan kecing kli ya kecik beru kecengi bagi jelahi berapa wei te kong lada pi job ha ke election MDC ke ka thong ke jong pi ba pin le na gam ta ke thain nar pu ke jong hi ka thong ke jonga ka long ka thong jong ka parti jongi kin parti jongi parti Voice of the People Party ka dong ka thong ka bakrau ya ka jela ka jongi bat ya ka thain nar pu jongi ru na kata ka daw ki set ibu e candidate na ka thain jongi ru balai Tina mar bangi kuak baka narpo jungiru kan yo ya kata ka jing penkeladur kumba ka parti jing kuak berwan ra ke jing pengkelaban pen im ke kata ka kemutu kalong ban pen im ban pen bha ban penkeladur pat ya ka jala ka jungi kata ka de ka thong na mata ka narpo ka jungi na mata ka jala ka jungiru te na kata ka daw ngak ong ngakot ngawari ki pat ba wat amar tatin ya ka VPP wat amar tatin ya ka Voice of the People Party ka Voice of the People Party ka don ya ka thong ka bakraw na mata kumno ban penbha kumno ban pen impat kumno ban pen kaladur pat to revive to restore and to transform ya ka jala min khal ya ka jongi bat ya ka narpo ka constituency jongi ru lang ba ki MDC bat ya ki pat ru ki EDC constituency mo hak po ka jalahi berok ka wei to kubresi bun kong ya ka jing plai por ka jong pi te ngai scam ba blin don ka ba pi ba pin yo ya ka jing job ha ke MDC Lesi buat